Ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ryngkat ka jingïatreilang ka ophis District Social Welfare Officer West Jaintia Hills, ha ka 30 tarik Kyllalyngkot ka la pynlong ïa ka awareness program ba shisngi halor ka phang Prevention of Women from Domestic Violence. Ïa kane ka program la pynlong ha ka shnong Lumtrep Nongjngi, ha ka jingwan ïashim bynta ki 63 ngut ki longkmie, longkpa bad kiwei. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Field Program Associate ka JHDS u Ma Francis Langlein, ha ka jingïadon lang u Coordinator ka JHDS u Bah Dennis Kurkalang bad kiwei de ki ophisar sorkar. La ïoh ki jingkren jingbatai halor ka phang na ki ophisar jong ka tnat bapher bapher kiba kynthup ïa u District Child Protection Officer u Ma S Passah, ka Center Manager cum Protection Officer jong ka One Stop Center ka Kong Lucy Kso, u Officer in Charge Nartiang Police Station u Ma D Lamare, ka Officer in Charge jong ka Women Police Station Jowai ka Kong Ibashisha Kharpran bad ka Kong D Suchiang, Advocate, District Legal Service Authority. Baroh ki nongkren ki la batai shai halor ki lad ki lynti bad khanglad ïa ka jingkynrei kine ki kam sniew bad ruh ïa ki lad ki lynti ba lah ban ïoh jingïarap na ki ophis sorkar. Ha kane ka sngi, ka la don ruh ka jingïalehkai drama lyngkot da ki intern student ka Martin Luther Christian University. Ka Juvenile Justice Act 2015 wa ka POCSO Act 2012. Kine ar tylli la ki chirup chirup kam man wow ïarap ïa ki khon ki yong nga yong phi. Kine ki aiñ kreh ki ymtoh duh na ka bynta yong ka kynthai, ymtoh duh na ka bynta yong chynrang. Da yong phareng ong ki Gender Neutral Act. Kiwa kane ka aiñ kreh kam ko pun ar tylli ki khynnah kynthai ne chynrang, wa ki wan ki wan ki khynnah kiwa em hapoh ka rta ko 18 snem. Te kiwa da cross ka 18 kane ka aiñ yong peit ko hapoh 18. Te ki yi kine ki jingïada kiwa ïoh phi na kane, na kine ki ar tylli ki aiñ. Nyngkong ong i ki wan ki wan ki khynnah kiwa ong ki Children in Need of Care and Protection. In short form ong ki CNCP. Kine ki khynnah ïa u man ki khynnah ki wan ki wan ki khynnah kiwa toh kim em bei kim em pa. Lane ki khynnah kiwa da ïap ka bei, da ïut u pa. Lane ki wan ki wan ki khynnah kiwa da ïap u pa, lane da ïut ka bei. Lane ki wan ki wan ki khynnah kiwa ki bei ki pa da em hei kjut hei chitom, i bym ye de u pynbha. Lane ki khynnah kiwa ym em de ki wan ki wan ki peit kiwa ïoh. Ïa kine ki khynnah kane ka office e ka jingïarap ka jingïada. Hei ni ka chnong yong phi da bun sien wa na. Tam toh hei jingïatoh wa programs, hei jingïatoh kamon wow peit, wow pynlai, wow pynsud, wow pynwandur wa kine ki thaw ri khonswet. Kane ka office One Stop Center da em ko hapoh ka jingpynlai yong kane ka Social Welfare Department. Te naduh ne da sñiaw i wa toh ka jingïaklam shaphang ka jingïada ïa ki kynthai wa ïa ki khynnah toh hi. Te na liang yong ki khynnah da em ka DCPU ka wow ïeng, wow e ka jingshakri, ka wow ïarap, wow ïada neibynta ki khynnah ki wow shah leh beiñ, ki wow shah ïoh beiñ. Te na liang yong ki kynthai ki man bei wa ki kynthai ki wa 19 snem shajrong, 18 snem shajrong, em ka One Stop Center wow e ka jingïada. No. Ka One Stop Center em ïeng ko ka office ka wow ïeng neibynta wow ïada nei ki kynthai ki wow shah leh beiñ. Kam ong ka madam napoh DLSA, ong ko ki jingshah ïoh beiñ toh ka jingshah dat, ka jingshah klam beiñ ha ka chnong ka thaw, hapoh yung poh sem ma, ka jingshah ksoh bor, ka jingshah ïoh beiñ haduh ka ïoh ka kot, shah ïeh kurim, kite toh ki yi ki yi ka jingbun sien hi ki kynthai lane ki man bei shah ïoh beiñ ki. Toh hi. Ka One Stop Center e ko ka jingshakri ka wow ïarap neibynta ki kynthai wow pynïoh ïa ka hok ka yong ki. Ha kine ki bynta ka jingshah ïoh beiñ, ka jingshah leh beiñ ka yong ki. Ka One Stop Center em ko 12 ngut ki staff. Te da ïeng ka leh ka jingmut lane ka goals lane ka thong ka yong ka toh ïoh kyrchan lane wow ïada ïa ki kynthai ki wow shah ïoh beiñ hapoh yung poh sem, ha lait hapoh ka imlang sahlang lane ha ka thaw kreh thaw khih. Te lada em kino kino ki man bei ki wow shah ïoh beiñ, sñiawbha Ham randien, ham suki, neibhah ka jingsuki ka yong nga ka yong phi pynheh ko ïa i sih. Mo. Domestic violence ka mut kawa chah leh beiñ ki kynthai khynnah lane ki manbei ki khon lane kawon kawon ka kynthai ha na ki chynrang. Te hawa klam ïa kini ki topic ki manpa leh em kam u tip bha phi shaphang kani ka aiñ. Neibhah ïa u tip phi ka mon u ïa man ïa long ha ka yung ka sem. Ym toh wa i kini ka awareness program toh u ñiaw beiñ ïa ki manpa lane wa em ka jingkynnoh ïa ki. Hynrei ïa u lait u jia kini ki jingjia kiwa neini shakhmat. Neibhah bun katkam wa man katte da ïoh ki case kiwa pher wa pher kiwa em hapoh court. Te ïoh tip phi ka yi ka kate ka domestic violence to kawa nyngkong toh kani toh ka jingchah ban beiñ ïa ki kynthai ha yung ha sem. Lane ïa ka khon ki nat kamwa ong u Sir Ntumo khmat yong nga khamtam wan ko na u pa nah. Te hynrei ong ai phi ym toh du na u pa nah leh, ho toh hi te wa nyngkong. Tang wa teng teng wat na ka bei lut na u pa yong ki khon leh katni da em. I leh em ka kani ka jingchah ban beiñ ïa ka kurim lane ïa ki khon ha yung toh lyngba ka jingdih ka jingbam. Kiwa pynbuaid ïa i ïa ka jingmut ïa ka jingsngewthuh ka jingchemphang yong i ym em de ko neibhah i leh da control lane da pynsih ïa ka jingmut jingpyrkhat yong i lyngba ka jingdih ka jingbam ka yong i. Kat da kam te em kam ïa ki manpa leh u tip bha ki ïa ka lad jingïada ïa kini ki kynthai. To ha kano ka rukom wa chah leh beiñ ki kynthai kawa nyngkong toh de wa chah dat chah bom na u kurim ha yung ha sem. Mynta chah dat chah bom ka kurim ka man man ha yung ha sem to. Kjut nong, kjut ka met ka phad, kjut ka jingmut jingpyrkhat. Kini ka jingchah choh chah dat ki kynthai, ïa i ktah ka ïa ka jabieng, ktah ka ïa ka chait ka khiah yong ki manbei. Te phi ki manbei, em phi ki khon shynrang yong phi, te sngewbha ong ïa ki, lada em chan leh, chwa u ïa shongkha, khnang u pynskhiat ïa kata ka snem, da i em kam. Ong kong da ïoh da khih shyntur phi. Da i em kam kong? Em. Da i em kam u pynskhiat ïa kata ka rta. Ka birth certificate. Ïoh u lait na ka POCSO. Ma, wa toh wa mynta poi ki sha thanat daw ong ki. Ka bei yong shynrang, pa yong shynrang daw ong ki. Ym tip i wa ka khynnah dang khian ko. U khon yong i da maya ïa ka. Da maya mo maya leh lada ka khynnah dang hapoh 18 snem ka aiñ ym pu chah u shongkha. Ma, te sa shi bynta yong kani ka POCSO em ka sexual harassment. Ka sexual harassment, i jingmut sexual harassment. Ha? U pynbor. Ta. Em kawei ka bynta wa ju ong ki ka good touch and bad touch. Mut ka rukom tba. Ka rukom tba phi ki bru. Em ka rukom tba kawa sngewthuh phi kani ka rukom tba toh kawa bha. Em ki rukom tba wan wa toh kiwa sih.